Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilongi khubor bam tagasni. U MLA jonga Voice of the People Party VPP na 70 North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ulapan pau ye kajing bomhon ha kabayadei ba kajing pinmi kaseng ye ki kartong ye kun MDC na 19 Jayau constituency ba na maukhar penthor umkra constituency. Uba Adelbert ula ongru bakum unong mi khmat usngode ban kran halor kan nongrim kaba udan bat umla ban jusngam. Namar kansa penmi ya shibun ki jingkali khamtam ha kabayadei bakarai jongka jingjien ya ki kertong jongka Voice of the People Party VPP na kabenta ke election MDC kaban solongshen. Na kabenta ki artri ki Autonomous District Council ka ke HADC bat ka JHADC. Habayakran berkilat pathai khubor menta ka janmit ka khat santrik unai wing arhajar arpsau na kalyang uba Adelbert ulaong ba kadaw ba pelong ya ukum unong mi khman banlum ya ka jinyalang kalong halor ka jingjit jong ka VPP ya uba strong pillar kharjana banlong kum ukertong na po ka maukhar penthor umkra constituency bad ya uba Denzel Rena Chen na po ka Jayau constituency ha ka ba ulaong. Nga buram mi kini kisamla rangba badru yoba aden hendai banjit lendat nanga u MLA kamla banlong ngamdan kanu kajing sngo persya e kaseng bad ikini ki rangba hendai habayadei kabayong kadai banlong kabayong bad habadei kabali kandai bet kabali.